Kane ka long ka jingpynkynmaw na bynta kito ki rangbah lane ki longkmie. Kumjuh ruh ïa ki samla kiba shait kren lane kiba don ïa kane ka jingmut jingpyrkhat ïa kaba ki ong, balei ba u khlieh u hiar shapoh bad u tdong pat u kiew shalor. Te to mynta ba ngin kham sngewthuh shuh shuh na kane ka phang, ngin ïa pule na ka kitab kaba nyngkong Korinth ka dkhot, ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 3 ter ter, ki ktien kiba ong kumne, bad ngin sa ïa bishar hi ynda ngi la dep ban pule. Hynrei nga mon ba phin tip ba u khlieh u briew baroh u long u Khrist, bad ba u khlieh ka kynthei long u rangbah, bad u khlieh u Khrist te long U Blei. U briew baroh uba duwai lane uba ïathuhlypa bad ka jingspong ha la ka khlieh, u pynjah burom noh ïa kata ka khlieh jong u. Hynrei ka kynthei baroh kaba duwai lane kaba ïathuhlypa khlem da tap moh ïa la ka khlieh, ka pynjah burom noh ïa la ka khlieh, namar ka long kumjuh kumba ka la khie. Namar lada ka kynthei kam tap moh, te to kan khap noh ruh ïa la u shñiuh. Hynrei lada ka long kaba lehraiñ ïa ka kynthei ïa ka ban khap ïa u shñiuh lane ban khie, to kan da tap moh te. Namar shisha ka dei u shynrang ban ym spong ïa la ka khlieh, namar u long ka dur bad ka burom U Blei. Hynrei ka kynthei ka long ka burom u shynrang, namar u shynrang um long na ka kynthei, hynrei ka kynthei na u shynrang keiñ. Te nga ngeit ba phi la ïohsngew na ka kitab ka jong U Blei kumba ngi la long Khristan, te ngin sa ïa puson hi, ïa mutdur hi ba nangne shakhmat hato ka long mo ba ngin kren lane ba ngin leh da kano kano ka lynti ba kum ka kynthei ïa kaba wat U Blei ruh u la dep kren bad u la dep ban pynpaw sha ngi kum ki briew ba kam lah ban long ba ka kynthei ba kan kiew, hynrei ba u shynrang un hiar sha tdong, kumba nga la ong shakhmat ba kumno u khlieh u lah ban hiar sha tdong bad ka tdong pat ka lah ban kiew sha khlieh. Te lyngba kane ka jingkren bad ka jingpynkynmaw jong nga, nga kyrpad ïa kiba sngap bad peit ïa kane, sngewbha ban share bad ban like bad ban comment ruh bad ban share lem sha ki paralok jong phi, khnang ba ma ki ruh ki don ïa kane ka jingmut jingpyrkhat ïa ka ban sngap lane ban pule. Ym dei ba kin sngap ïa nga, hynrei kin pule hi bad kin puson hi hato ka dei ne ka lait. Te tang kine nga ngeit ba phi la sngewthuh. Khublei shibun.